kohemen ko parabe ir hautrai Jesu Christ. U Jesu ukren hangi lemba ka gospel pangide ben sumar na kibriu ki basiniu na ki nongyelam ki basiniu na ka prate ka basiniu saudang changi. Pat ngius ngoro ba ubleu kular ya Abraham baki kon jangu kinroi kat kishia haduriau pat kat ki klor baning. U Abraham ula don ke jingang nud halor kala wajung ne mar bhale pat don kon. Henry ublei ula shim ya ke jingang nud jangu badula penkantang ya ke jingang nud jangu lemba ka knia ka kriam bakuai. Badula vengno ya ke jingting ula vengno ke jingar tatin ula vengno ia ke jingkuslai halor kalawai kaba mod tan hado Abraham ula aiti yalade ula don bon ki jinge ha ka jingem jangu kala balong ke jingmong kaba ula kala kiar pateng hawu lese na kmi ki pa lese na ka jingyo mat menshua jangu na marum don kun na ka benda bon snem menda ula temen ukit halo jangu hapo jangu ya ke jingmong. But shimlala ban site light luit nakane kat kaba uperkad ye ke baro ula perkad yak da ka jing sosi shapanga jingim jang henry ka jing kinia kala palai ludiau ka bor jang ka jing kinia bor jang ka jingaiti bor jang ka jingmane uble ka palai lud yangi na bon jait ke jing sinu hangne haba Jesu kran halor ki nangya tulupa balamler halor ki suri ba penjot halor ki ding ki basinio halor ki shia kumda ter ngide ben sautu Jesu kadau hangi shapanga jinglong jangi ive pa ive lada ngilong ki brio ba da ki jingmong da ki jingsno po hapo jangi ngin ai pateng ya ke jingmong jangi shakiwei ngi ai pateng ya ke jingsnio jangi shakiwei ngi ai pateng ya ke jimlin basunio shakiwei bad haka jakka bante ya ke jingem jankiwei ngi kalalong ki dao janga jingchat hapo jangi don bon ki jingsinio bad suki brio ki basauto kloy ya ki ni ki jinglong jangi kanamba kilaba light loid daka bor janga jinkinia ukris u Jesu lemba kawe ka jinkinia ula pendona bara jait ki jingsinio minda kade ka hok janga ba jumpi ban treshitom ban yo kane ka hok ban yo kane ka bor halo jangi bat hapo jangi bandup light loid na ka jingsinio but minda ngila ban yo I saudong jangi bun ki brio ki im kum ki lamborot hakasni suri ha kum ki suri hakisni lamborot don bun ki brio kumne ki le mille ba ki long ki baba larangi pesa udong jongi ngilaban yoi what hapo ki inga sem jongi lese hapadenge jingade jongi samla ngilaban yoi don bun ki kon samla hakane ke juk kaba menda kim nutshu ban shonkurim namar kiting kalawe jongi kalong kumno namar bale don bun ki kon samla shinrang baki wansha ki kon samla kinte da ka jinglong baba henry suki pasuki ki penpau ya ka jinglong suri kabamot habar pat kilong ki briu bas ngautanna ki krenba ki kular bon ki ke baro henry habastang ban ki kelano ya ke jingkular jangi ngilaban yoi bun ki jingjia saudong jangi ngilaban yoi bun ki inga senkila jot ngilaban yoi bun ki samla ki rakun namar bale namar kum ki ni ki jingkular kum ki ni ki jinglong suri kabat tre bor ha ke jingem jong bun ki kon samla ki itinad habar henry hapopat ki snio jinglong Kidon ki jimmot shalindet. Habau suri uwan da kabapong ya kasni lambarot umdon kano ke jimmot lambarot hapo jangu. Namar hapo jangu suri kadon ke jinlong basiniu. Hapo jangu suri kadon tang kawai ke jingkwa
kumno laban pelong ia uni ulamborot kum ga jimbam jongo pindon kam kat kum ga jingkwa jongki bun ki briu ki le mille jingit ban pindon kam kat kum ga jingkwa jongki ka jingkwa ka sinshar ia ga jingmut lada ki briu ki don ga jingkwa basiniu hapo jongi kata ka jingkwa basiniu ka ialam yaki ban pinjod yaki we kam da mega jingkwa brai bun ki jingya de hakane ka parte hakinga sem jongi ka yal ka sinshar ia ka jingkwa brai but ka jingkwa brai bun sin kalong ka jinglong suri don ka jingid burom ne kimju new burom iwe pat but suki pasuki stang ban pau ya ka jinglong jongki ka balong ka basiniu kumbau jisu uding baba bading basiniu kane kalong ka jimpang ka bakatayang ingilaban no haka farengi barobor healthy tree kane ka uding ubakoit bakiam baduding don jinggoy jingkia bun ki briu kilong kumkine kilong ki ding kabapang bun ki briu ki pang bale nadu kimi ki pa kalahiar pateng ya ki jing seniu namar ki kimi ki pa kimju ai nuksa don ki ingasem ki pinbriang tang ke jing yashun ke jing betar don ki ingasem ki peni tang ka mensiam ban penhiar pod don bun ki kimi ki pa ki akajia hapadeng junkie don bun ki hikun ki ti himmen ki para ki akajia hapadeng junkie ki kimi ki pa ki ai pateng tang ke jing siniu ya ki kun but kita ki jing siniu ka khiar but ya ki kun ki ba mina kum kini ki ying kilong ki ding bam koit kini kilong ki ding bapang kini kilong ki kun ki bapang kini kilong ki kun ki bapang omde haka med junkie henre palat haka mensiam junkie haka jimmo jimbarka junkie kai ke balahiar pateng na ki kimi ki pa kalong ke jingyashun jingbiat jimbetar ke mensiam ban peniam mensiam ban penjot ya kiwe mensiam ban shim kabu ya kiwe bad kilong ki briu ki ba yai da kum kene ke jinglong na kata ka daw ladangi pe saudong jongi bun ki ingasem jongi kim yai ne namar kine kidi ki kun kiba yo pidiang ne ki kimi ki pa ye ke jingsniu suda haba ki kun ki peit ki yo i tang ke jingkin rung kinrang hakinga sem jongki ka jingya de kimi ki paru ki yo i tang ke jingsniu ka kun gendero ka perkat hok ngade ban le kum ne haba don jinge kumba le ka kami bad up kun chinrang ro uperkat kumba le upang ade ban le di buai tang lang le kam siniu shongklim nang da ter but kumjuru hakane ke juk kaba menda ngilaban yo i bun ki buriyu ki peni yalade bakilong ki baba kamta me hagi kina school kabangi late habangi yosngo ki kubar bun na bun ki jakang yosngo bun ki kon jongi ki ngop hage jingdi drug namar ki buriyu ki van da ki sniu lambarod da kaba penge bije ki buriyu ban pinjot yeki dangka baterua drug ne kikian le minle bakilang paralo nang da ialam yeki sha ka jimbakala bun ki buru ki lekum ne haka bastang ki ngeit yeki bakilang ki baba henre ka bajan pan ki pinpau ya ka jinglong ka basinio kainga sem jongi kadap da ka jimpang suda kumne kimi ki pa ki dap da ka jimpang suda kumne ki himmen ki para jongi ki dap da ka jimpang suda kumne ki beriu haba ki imlang kum kini ki bapang suda kimla ban ai ye ki baba pinban ka jimpang ka hiar pateng jimpang mensiam jimpang haka jimmo jimbarkat bat ka hiar pateng ter halor ki kun ki ti jangi halor ki kun ki siu jangi naga taka daw kimi ki pa ki de ban treshitam ban kerlalong uding baba kenamba ki kun jangi kinum kerlalong suri ki ba penjot ye ki vai ke ba lemle ha ka bastang ballong ki baba henre ka ba kaddu pat kan kut no ha ka jingjot bon ki inga seng ki stang ha ka jimba ha ka jimba mensiam henre ka pin kut no da ka jimpenya brio ha ka jimpen jot ya ka suka sign bad ka jingle sniu ka ba khiar patang naki na ka ta ka daw jisu maham yangi ngimde ballong nangya tule pa balam le
ngimde balong ding bapang ladangi sautu ngalong uding bapang ladangi sautu ngi dondur hapojo ngi ka jinglong suri ngi deben pen koin nadu kimi kipa shadu ki kun kikti ka jingid ublay kapan long yangi nakata ka daw ka jingkinia ukris ka jingid ukris kalaban pin koid yangi ngidon kamban duwai hamalla ka yukirish ba koid malla ka jing duwai jangi ban light lui nakum kini ka jinglong ha ka jingim jangi jisu bayit karku kardo yangi pen slay yangi pen kandang yangi pen koid pen kia yangi naga jimmong babun jait kabakta yaki inga sem jangi day namar jangi kimi ki pa ki kon jangi ki kalalong ki basiniyo but ki kon jangi kin im haga jingjat pen koid yangi naga jimmong naki jimmalin basiniyo baro kabahyar pateng shaki kon kikti bangin dup laban pen kod yaki inga sem en yaro ya utrai Jesus Christ Amen.